I Kong Indaker Tariang iba dei iwei na ki longkmie iba ju mih na ka por sha ka por ban pynpoi ïa ki lad jingïarap sha ki shnong bapher bapher sha ki longïing kiba duk kiba shah ktah na ka lockdown jong ka khlam COVID-19. Mynta ka sngi i la leit ban pynpoi ïa ki jingïarap sha ka shnong Dulongnar ha Ri Bhoi District. Ha kaba ha kane ka shnong ka la buh ïa ka jaka sah quarantine na ka bynta ki para nongshong shnong kiba wan na kiwei ki jaka, kaba long na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki paidbah nongshong shnong bad ruh ka jingshngaiñ na ka bynta ka district bad ka jylla baroh kawei. Ha kane ka shnong Dulongnar la pynsah quarantine ïa uwei u samla rangbah hadien ba une u samla rangbah u la wan phai na jaka trei jong u. Ha kane ka sngi la pynlong da ka jingïalang kaba lyngkot hapoh Dorbar Hall jong ka shnong Dulongnar, ha kaba na ka liang jong ka shnong ka la pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Kong Indaker Tariang iba la long kloi ban ïarap na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong, ha kaba ïadei bad ka jingpynbiang ïa ka jaka sah quarantine. Ha kane ka sngi, na ka liang jong i Kong Indaker Tariang ruh i la noh ïa ki jingïarap da ki marbam sha ka ïing jong une u samla rangbah uba shong quarantine bad kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong kiba duna ha ka ïoh ka kot. Ha kajuh ka por i la ai ruh ka jingïarap da ka song pisa sha ka dorbar shnong na ka bynta ba kin lah ban pynbiang ïa ki jingdonkam na ka bynta katei ka jaka sah quarantine. Na ka liang jong i Kong Indaker Tariang i la pynpaw ruh ba hadien ka jingïoh jingtip ba ka shnong ka donkam ïa ki jingïarap, kumta khlem pynslem i la wan pynpoi da lade ha kane ka shnong na ka bynta ban pynpoi ïa ki jingïarap. Ha ka jingai jingkren jong i, i la pynpaw ba i don hapdeng ka jingbymshait jong i bad kumjuh ruh ka jingdonkam jong i ban leit phah sumar noh ïa lade. Kumta i la buh da ka jingkyrpad ïa ka shnong bad ïa baroh ban buh lem ïa ka jingduwai ba jar jar. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat naduh ki nongïalam shnong jong ka shnong Dulongnar, kynthup naduh u Bah H Syngkli uba dei u rangbah shnong, u Bah P Kharwanlang uba dei u sekretari shnong, ki riew rangbah jong ka shnong bad kumjuh ruh kiba ha ïing ha sem jong utei u rangbah uba sah quarantine. La wan ban synran lang ïa i Kong Indaker Tariang da kiba ha ïing ha sem jong i. Nga kwah ban pynpaw hangne ha khmat jong phi ba nga sngewnguh ba nga poi hangne bad kane ka jingwan jong nga, ka jingwan ai jingïarap jong nga hangne kam dei shisha ba nga don kano kano ka bynta, kaba nga thmu kano kano ka bynta. Hynrei ka dei baroh ka dei tang ka mynsiem sngewsynei jong nga ïa kiba duk, ïa kiba rangli, ïa kiba donkam ïa ka jingïarap. Kaba namar nga ruh dei ka briew kaba la mad ïa ka jingduk, ka jingkyrduh bad nga sngewthuh bha kaei kaba ban, kaei ka jingjynjar haba ban ka jingduk. Jingai jong nga wat lada i dei hynrei iba rit ruh hynrei ka pdiang bun ïa ki jingai jong nga. Wat lada ngam ïoh mynta ban ai shibun ruh hynrei ka pdiang bun ïa ki jingai jong nga. Bad nga kyrpad ïa phi ruh ba nangne shakhmat ba phin buh lem ïa nga ha ka jingduwai. Namar nga don hapdeng ki jingpang jingshitom kiba nga dang hap ban leit sumar ïa lade. Buh lem ïa nga ha ka jingduwai ba khnang ba U Blei un ktah da ka kti kaba syaid jong u ha ka met ka jong nga ba ngan ïoh noh ïa ka met kaba phad kaba koit ba khiah. Bad nga ai khublei ïa i rangbah shnong iba la don lang bad ngi hangne. Nga ai khublei ïa phi baroh ki riew rangbah kiba la don lang hangne bad nga. Bad ngin sa ïa peit pat ïa kaba shadien, ïa kiba shakhmat da kaba ngin ïatrei lang, ïa kaba ngin trei lang da ka por jong phi ha bor suk bad shakri kham bha na ka bynta u duk suk jong ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Kata ngi dei kyntien, khublei shibun. Jingmut lang kumne da ka jingsngewkmen kum ka shnong ngi sngew ban pdiang burom ïa i Kong Indaker, no? Iba long la kloi ïa ka jingpyntip bad ïa ka jingpynsngew lyngba jong i Bah Rijit, iba long uwei na ki samla rangbah kiba long la kloi kiba pynsngew sha i ïa ka jingjia kaba la jia ha kane ka shnong ka jong ngi kaba long ba uwei na ki nongshong shnong jong ngi iba long i driver truck iba la mih na ïing iba la leit ban wad ïa ka kamai jatpoh na ka bynta ban pynbit pynbiang na ka bynta ka ïing ka sem. Ha ka jingkhang, ka jingbymdonkam donjam, ym banse i hap ban mih na ïing ban leit ban wad ïa ka kam ka jam ban ïoh ïa ka kamai kajih. Dei namar kata i la mih na ïing bad i la leit ban leit bylla. Hynrei Sngewsih ba ka long ha kane ka por jong ka jingkhang kam. Te kum ka shnong hadien ba ngi ïoh jingtip ba la mih na ïing bad la leit ban ñiah kali, te ngi kum ka komiti na ka liang ka shnong ngi pynbeit lang bad ngi la ïakut ban in phah shong kyrpang ïa i khnang ban lait na kano kano ka jingeh ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Namar i don shibun ki khun kiba dang rit bad ka lockdown i ruh kam dei kaba khlaiñ. Namar kata ka shnong ka ïohi kata bad da ka jingsngewbha kloi la pdiang ïa kane bad la shong pynkyrpang ïa lade ha kane ka ïing dorbar. Namar kata ha kane ka por da ka jingsngewbha kloi jong i Bah Rijit iba la pynsngew sha phi kong ba phi la wan ban ïoh kjat ban wan jngoh ruh ha kane ka shnong ka jong ngi bad phi wan ban sngewlem ruh da kaba phi wan ïa ka ban ïarap ban ai ïa kine ki jingai sngewbha jong phi sha ngi ka shnong bad khamtam ruh ïa ine ba shong pynkyrpang ïa lade bad ïa ka ïing ka jong ngi. Te kum ka dak ka jingsngewnguh ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ïa wan synran lem bad kiba phi don ruh ïa kaei kaba phi don ban kren bad ban ai mynsiem ruh na ka bynta jong ngi kum ka shnong. Namar ka shnong ka jong ngi ka long ka shnong kaba rit, ka shnong kaba dang duna ha ka jingïoh kot. Namar kata ngi dang donkam ïa ka jingïarap na kiwei pat. Tang kine ki ktien nga sngewbha pdiang bad ai khublei ruh ïa i Bah Rijit iba la kloi ïa ka ban pynsngew ruh sha phi. Thank you.